Lanang ipe ha barok ki jela ki jongi kham tam ha ki bentasor bor ki dukan khapsyu ki debet ki jong ki bar jela Henry kadon ka we ka dukan kabadon hami bantru chawai ki try bat ki batre ha ka dukan ki debet ki khasi penar ki long ki patabit pha bat khap yausyo ki bala ban penbet line ne bat khap ha ki style bapunjat kari ka jongi kan kiu larangi perthu bot ya ka jing tre shitom choki ni ki khna samla ha ka ne dukan nambar bon ma ki khna samla ki shait complain nambar bom yo ya kam ka jam ka babyang Henry ka kam ka bon pha ha ka jela ka jongi ladangi hingi bon ban tre ngitip babaro ki kam ki bangi tre hala ki chong ki jing nang jing stat ki long ki ba ai jing to yangi ha ka yo ka kon bat ka yarap ya ka yeng ka sem ka jongi bat ya ha ka imlang ka salang ka jongi baro ka we ladangi tre ya ki no ki kam ki jongi nado ka ban sem Ubre udang yang pelilat ti yangi hagi ban sawan. Arki breu ke jogi kilong ki batabit pat di bha lada ki tre ya ka kam ke jogi dado ka besem. Benta lada ki kwa ban yada ya ke chat ban reu lada ban kiu ya ke chat ban reu. Obde shu da ka sti lada ke jigale. Henry ki don kam ya ke jig start ban ke jig tre hok ya ka kam hala ka ski. Kuble shibut bulet ko yepe. Nó ngồi kêu bạn stiệu nó.